Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church. Nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Ha kane ka por ngi, hashwa ïa kaba ngin sdang ïa kane ka jingshakri, nga leit ban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ban pyndem ka jingduwai. Hadien nangta ngan aiti beit ha ki Shekinah Mountain Worshipper ban ïalam ïa ka jingmane ka jingïaroh bad ban ïohsngew ruh na ka ktien ka jong U Blei na i Evangelist Nithalet Nongsiej. Ngan pule na ka Salm kaba nyngkong, dkhot kaba nyngkong ter ter. Suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingsylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jingshong ki barkhie beiñ. Hynrei uba ka jingsngewbha jong u ka ha ka hukum U Trai, bad ha ka hukum jong u u pyrkhat synñia sngi. Te un long kum u dieng ba la thung harud ki wah um, uba sei la u soh ha la ka aïom, uba ka sla jong u ruh kam tlor noh, bad kaei kaei ruh kaba u leh kan manbha. Ha kane ka por ngi leit ban pyndem ha ka jingduwai. Trai Blei Jisu, ngi ainguh ïa me A Blei, ka jingdon ryngkat ka jong me bad ka jingïalam ka jong me A Blei ka Trai, ba ngi lah ban long kumne kumba ngi long mynta A Blei Jisu. Ngi ainguh ïa me A Blei ha kane ka por A Blei Jisu, nga da duwai ba men pynkyntang A Blei ka Trai ha kane ka por baroh kawei, nga da aiti ha ki kti kiba don bor ka jong me baroh A Blei ka Trai. Men kyrkhu A Blei ki briew baroh kiba peit ïa kane ka YouTube channel A Blei ka Trai, kane ka jingshakri. Men kyrkhu ïa ki lada ki don ha kano kano ka jaka A Blei ka Trai, bad kumjuh ruh men pynsleh ïa ki nongshim bynta baroh A Blei ka Trai, naduh kiba ïalam ïa ka praise and worship, bad kumjuh ruh u shakri jong me ka Trai, uba sam ïa ka ktien ka jong me. Ai skhem A Blei ka Trai, men kyrkhu ïa ngi uwei pa uwei A Blei ka Trai. Aiti kane ka por baroh kawei ha ki kti kiba don bor ka jong me, ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Ha kane ka por nga aiti pat ha ki nongïalam ïa ka jingmane ka jingïaroh, ka Shekinah Mountain Worshipper. Some trust in chariots, baroh ïa me Jisu. Oh, ngi ïa kyntiew ka kyrteng ka jong me Jisu. Hallelujah. I surrender, I surrender, I surrender all to Jesus. I surrender, I surrender, I surrender all to Jesus. All to you, all to you. Ïaroh ïa U Trai, te ngi ainguh ïa U Blei, sa shisien pat ngi lah ban wan sha phi lyngba jong kane ka YouTube channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church, ba ngi ïoh ïa kane ka por ïa kaba ngin ïa shakri lang ïa U Trai. Te ha kane ka por ba mynta, te ngin leit ïa kaban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Bad shisha ka long ka kabu kaba khraw na bynta jong ngi ïa kaba ngin ïoh ïa kaban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ban ïoh ïa ka jingshakri ha kum kane ka por, hooid, ïa kaba ym pat shym la shah ïa kaban plie ki ïing mane, hynrei U Blei u plie ngi da ka lad kum kine, ïa kaba ngi don ha ki jong ki jong ki ïing, hynrei ngi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ngi ïoh ïa kaban ïashim bynta ïa kaban shakri ïa U Blei ha ka jaka kaba ngi don. Bad ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ïasam bad phi na ka ktien ka jong U Blei, na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 38 ter ter. Hangne la ïathuh ïa ngi ïa kane kawei ka jingjia ha ka Baibl, kaba dei ïa kaba U Jisu u la leit ban jngoh ïa kane ka ïing ka jong ka Martha bad ka Mary. Bad katkum ka ktien jong U Blei ka ong ha ka dkhot ba 38, te katba ki nang leit jingleit, u la nang rung ha kawei ka nongrit, ha kaba kawei ka briew kaba kyrteng ka Martha ka la pdiang sngewbha ïa u sha ïing jong ka. Ka la don ruh ka para kaba kyrteng ka Mary, kaba la shong ruh ha ki kjat jong U Trai, ïa kaba ka la shahshkor ïa ka ktien ka jong u. Hangne, kane ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw hangne ba kane ka Mary, ynda ba ka la ïohi ïa U Jisu, da ka jingsngew shitrhem, da ka jingsngew kmen, ka la pdiang ïa U Jisu ha ka ïing ka jong ka. Hynrei katkum ka ktien jong U Blei ka ong, haba U Jisu la rung, ka la sdang ïa kaban bun kam ha kita ki kam ïing ki jong ka. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ka ong ba kane ka Mary pat ka la shim ïa kata ka lad kaba khraw, kata ka long ban shong ha ki kjat ki jong U Jisu, ban shahshkor ïa ka ktien ka jong u, ïa ka jinghikai kaba U Jisu u don ïa kaban hikai lane ïa kaban pyni. Bad haba ngi pule ka ktien jong U Blei la ong ba kane ka Martha ka la sngew khuslai naba ka don shibun ki kam, ba ka la ong ïa U Jisu, ong ïa ka Mary ba kan wan ban ïarap lem naba ka shu trei marwei. Hynrei U Jisu u ong ïa kane ka dkhot kaba 41 ka ong, hynrei U Trai u ïathuh u ong ha ka, ko Martha, Martha, pha khuslai bad pha pynshitom sat ïa lade shaphang bun kiei kiei ruh, hynrei tang kawei kaba donkam eh, ka Mary ka la jied ïa kata ka bynta kaba bha, ïa kaba yn ym rong noh na ka. Kane ka kren shaphang, hooid, ngi lah ban don shibun ki kam ïing kaba ngi dei ban pyndep. Hynrei hangne ka long ka jinghikai kaba khraw ba kane ka Mary, katba ka ïoh ka lad, ka la shim ïa kaban kynshew ïa ka ktien ka jong U Trai, ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jinghikai ha ka dohnud jong ka. Namar ba ka shim ba kane ka dei ka lad kaba khraw ba U Jisu un wan ha ka ïing ka jong ki ïa kaban shahshkor ïa ka ktien. Bad kumjuh lyngba jong kane ka jingïathuhkhana na ka ktien jong U Blei, nga lah ban wanlam hangne ka por ïa kane ka khubor, kata ka long ïa kaba to ngin don ïa kane ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei, ba ngin don ïa kata ka dohnud ba ngin sliang ïa ka ktien ka jong U Blei, katba ngin nang ïoh shisha kum kine ki lad ïa kaban kynshew bad ïa kynshew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ïa kaban pynkynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka kitab ka jong u Job, ha ka lynnong kaba 23. Ki kyntien kiba ong kumne. Ha ka dkhot kaba 12, Job ka lynnong kaba 23 dkhot kaba 12, ki kyntien kiba ong kumne: Ngam shym la phai dien na ki hukum ka rmiang shyntur jong u. Nga la kham kynshew ïa ka ktien ka shyntur jong u ban ïa la ka jingbam ba donkam. Hangne ka ktien ka jong U Blei. Hooid, hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Job u ong, nga la kham kynshew ïa ka ktien ka shyntur ka jong u ban ïa la ka jingbam ba donkam. Bad hangne ka pyni ba u Job u don ïa kata ka dohnud kaba sliang, ka dohnud kaba thrang ïa kaban kynshew ïa ka ktien jong U Blei. Bad u sngewthuh ïa ka jingdonkam ka ktien ka jong U Trai. Dei na kata ka daw ka ktien jong U Blei ne ka ong ba u la kham kynshew. Hangne ba ong kynshew ka mut ka long kumba pynlang, ka long kumba buh lypa. Bad ka ktien jong U Blei ruh ka ong, haba ngi pule ha ka Kolosai ka lynnong kaba 3, 16 ka ong, ai ba ka ktien U Khrist kan shong kyrhai ha ka dohnud. Kane ka pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi ka long ba katba ngi nang ïoh lad ïa kaba ngin pule ka ktien jong U Blei, katba ngi nang ïoh lad ïa kaban shahshkor ka ktien jong U Blei, ki don shibun kaba U Blei u plie ka lad, khamtam ha kum kine ki por ba ngin ïohsngew bad pynshahshkor ka ktien jong U Blei, to ngin kynshew ïa kane ka ktien jong U Blei ha ka dohnud ka jong ngi. Nga kwah ban pynkynmaw ka don kawei ka jingkitkhana kaba long ruh kum ka jingphla. La ong ba ka don kawei ka longïing ka jong u pastor bad la ïathuh, la ong ba kane ka tnga ka jong u pastor ka long ka briew kaba sngewtynnat ïa kaban leit sha ka jingshakri, hynrei tang kawei ka long ba kam da sngewtynnat ïa kaban pule ïa ka ktien jong U Blei, kam da don eh ïa kata ka dohnud ïa kaban sliang ïa ka ktien jong U Blei, ban thrang ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, lehse ka jingim kaba, lehse ka jingïaid lynti kam da don eh kano kano ka thma kaba kynja mynsiem lane ka jingeh lane kumne kumtai, hynrei ka la pynlong ïa kaba kan ïaid ha kata ka jingim kaba dap da ka jingsuk ba kumta te kam sngewdonkam ïa kaban pule ka ktien jong U Blei. Ka lah ban ong balei ngi ïa pule ka ktien jong U Blei haba ka jingim ka biang kumne, kiei kiei baroh kiba ngi don ki biang la dong sha dong. Te hynrei ka la jia ha kawei ka sngi ba une u pastor u la pynkynmaw ïa ka, u ong ïa kine ki kyntien ba phi donkam ïa kaban pule bad ïai pule ka ktien ka jong U Blei, naba ha kawei ka sngi phin sa donkam beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Te kane ruh ka la pynkohnguh ïa kaba ka la sdang ïa kaban pule bad ka nang ïai pule ka ktien jong U Blei, ka la wan kata ka jingsngewtynnat, ka la wan kata ka jingsngewbang, ka la wan kata ka jingsngewkmen haba ka pule ka ktien jong U Blei bad ka ïai pule bad ka ïai minot ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ban pynlyngkot ïa kane ka jingïathuhkhana, la ong ba ha kawei ka por la jia ryngkat ba kane ka briew kaba dei ka lok ka jong u pastor ka la shitom. Bad ha kata ka jingshitom, hooid, lehse na ka liang jong ki nongsumar ki la pyrshang ban sumar ïa ka, hynrei ka poi ka por ba kine ki doktor, kine ki nongsumar ki ong ngim sngewlah shuh ïa kaban sumar. Bad hangta ka la pynsngewsih ïa ka, bad ka la pynsngewsih ïa ka longïing baroh kawei. Bad ki nongsumar ki ong ba sa tang katto katne por phi lah ïa kaban im. Bad ym shuh tang, ym shuh da ki bnai, ym shuh da ki taïew, hynrei sa tang katto katne sngi, naba ka jingshitom ka la jur haduh katta katta katkum ka report ïa kaba ki la ïohi. Te hynrei ha kata ka por la ong ba bun ki briew ki la wan, ki bahaïing basem, ki paralok parajor ki la wan, ki parabangeit ki la wan ïa kaban kren, ban ai khublei khatduh ne ban kren kut lad kut jingkyrmen na kaei kaba ki la ïohsngew ïa ka report. Te kumta ki la wan ban kren iwei hadien iwei, hynrei ka la jia ha kawei ka por, ha kawei ka step ïa kaba une u pastor ba long tnga jong ka u la wan ïa kaban kren ha ka, ba u la ong ïa kine ki kyntien, kane ka dei ka por ïa kaba phin pynkynmaw ïa lade ïa ka ktien ka jong U Blei. Kren da ka ktien jong U Blei kaba phi la kynshew ha kine ki snem bad ki bnai kiba la dep. Bad hangta ka por kumba kane ka briew ka la shitom, kam lah shuh ïa kaban ong, ban pan ïa ka Baibl ba kan pule, kam lah shuh ïa kaban shim ïa ka Baibl ban shong ban pule lane ban peit ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei ka la shu thiah ha ka jingtlot ka jong ka, ka la shu thiah bad kam lah shuh ban shong, kam lah shuh ban khie. Hynrei ha kum kata ka por ka ïai pynkynmaw ïa lade ïa ka ktien jong U Blei. Bad kumjuh ruh kumba U Mynsiem jong U Blei u la wan ban pynkynmaw ïa ka ïa kawei pa kawei ka jingkular na ka ktien ka jong U Blei. Bad hangta ka sdang ban kren ha ka mynsiem jong ka, ka sdang ban puson ïa ki kyntien ïa kaba U Mynsiem jong U Blei u la don ïa kaban pynkynmaw ïa ka ïa kawei pa kawei ka dkhot Baibl, kumba ong noh ïa ki kyntien jong ka jingpynkhiah. Bad ka sdang ban kren da ka jingniam snam jong U Jisu u la pynkhiah, u la bah noh ïa ka jingpang shitom, ka la sdang ban kren ïa kaba ka ong la phah ïa ka ktien ïa kaban pynkhiah. Bad ka sdang ban ong ba ngan ym ïap hynrei ngan im ban pynbna ïa ka jingleh bha ka jong U Trai. Bad kawei pa kawei ka dkhot kaba U Mynsiem jong U Blei u pynkynmaw. Bad hangta ka por, ka nang ïaid ka sngi, ka nang ïaid ka por, kane ka briew ka la nang ïoh bor, ba ka la nang khlaiñ kat haduh ba ka la khlaiñ, ba ka la ïoh ban leit phai pat sha ka ïing ka jong ka. Te kane ruh ka long ka jingpynkynmaw ïa ka jingim jong ngi. Ka don ka por haba ngi pule, lehse don ka por ngim lah ïa kaban kynmaw lut baroh, hynrei da kaba ngi kynshew, ba kynshew ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong ngi, kan poi beit ka por ba ngi donkam ïa ka ktien jong U Blei. Naba ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, katba ngi nang pyrthei, ngi lah ban kynduh shibun ki thma kiba kynja mynsiem, ki dieng pynkiang, ki jingpynduh jingkyrmen, ka jingnoh mynsiem, ka jingkut lad, don ka por shibun kiei kiei kiba ngi kynduh ka jingim. Hynrei haba ngi don ïa ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei kan long ka jubab, bad kan long ka jingai mynsiem, bad kan long ka jingshlur na ka bynta ka jingim jong ngi. Te kumta nga kyntu kane ka por ka long ba ai ïa kaba ngin kynshew ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud ka jong ngi. Nga lah ban ong kane ka por sa kane kawei ka jingïathuhkhana. La ong ba ka don kawei ka jaka ïa kaba une u pastor u leit ïa kaban ai jinghikai ha kawei ka jaka ïa kaba ki don kine ki Khristan bad ki bangeit, tang ba kane ka jaka ka dei ka jaka ïa kaba ki ju shah pynshitom beiñ, ki ju shah leh beiñ. Te la ong ba une u pastor u la rung ha kata ka kamra ïa kaban ai ki ka jinghikai kaba long kum ka seminar. Bad hangta ki la don katto katne ngut ki bangeit, kumba 22 ngut ki bangeit. Bad une u pastor u la sdang ban sam ïa ki Baibl, hynrei um shym la dap lut baroh na ki Baibl, ki don tang khyndiat. Te la ong ba une u pastor u la sdang ïa kaban ai ka jinghikai. Ba u la ong, to ngin ïa phai na Nyngkong Petros ka lynnong nyngkong, dkhot nyngkong ter ter. Bad shuwa ïa kaba un pule, la La ong ba i don iwei i bangeit ïa kaba mar syn pule ïa ka Baibl, mar syn i kata ka lynnong, bad i la shim ïa kane ka Baibl ba i la ai noh ha itai i paralok iba shong marjan. Te une u pastor u la lyngngoh balei ine i bangeit mar syn peit ïa ka Baibl i ai noh ïa i paralok ba shong marjan. Bad hadien i tip, hadien une u pastor u tip ba ine i bangeit i la dep ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad i kylli ïa ine i bangeit, ong kumno phi pule, bad ha kano ka por phi pule lyndet ïa kane ka ktien jong U Blei. Bad i ong ine ka kyntien ïa kaba ngi ju pule lyndet ïa ka ktien jong U Blei ha ka por kaba ngi don hapoh byndi, na ka daw ba bun sien ïa ngi la set byndi haba lap da ka sorkar, ha kaba ngi pynlong jingïaseng, teng teng la kum rwai eh, lane ngi la kum duwai jam, don ka por ba ki lap, ba ki la kem, ba ki la set byndi ïa ngi bun bun sien. Bad dei na kata ka daw ha ka por ba ki wan ki paralok, da wan mano mano ki para bangeit, ki ju wan ban jngoh ïa ki, ki ju thoh ïa i dkhot Baibl ha i kot shi sla. Bad kumta ki ïoh lad ban pule ka ktien jong U Blei. Bad kine, bad une u pastor u kylli, ong lada dei ba lap ki pulit, hato kim nym knieh mo ïa kata ka kot shi sla kaba thoh ïa ka ktien jong U Blei? Ong hooid keiñ ki knieh. Bad dei na kata ka daw ngi hap ban pule kloi kloi, bad ngi hap ban pule lyndet, khnang ba ka ktien jong U Blei kan sah ha ka jingmut pyrkhat jong ngi, kan sah ha ka dohnud ka jong ngi. Naba ynda ba ki la knieh noh, ki lah ban knieh noh ïa ka kot shi sla, hynrei ka ktien jong U Blei kan ïai don ha ka dohnud ka jong ngi. Te bad kane ka jingïathuhkhana kata ka long ba une u pastor hadien ba u la dep ïa ka ban ai ïa ka jinghikai, kumta shuwa ïa ka ban mih noh, ïa ka ban phai noh sha la ka jong ka ri, te u la buh ïa ka kyntien, u ong kaei kaba phi kwah ba ngin ïa duwai na ka bynta jong phi kum ki bangeit. Bad kine ki bangeit ki la ong, sngewbha duwai na ka bynta jong ngi, ïa kaba ngin long kumba long kum ka ri jong phi, kiba laitluid ïa ka ban shakri, ba laitluid, mo, ki don ïa ka ktien jong U Blei, ba ngi ruh ngin long kumta ban laitluid ïa ka ban shakri, ban ïalap ba kumta ter ter. Te hynrei une, kaba phylla ka long ba une u pastor u ong, ni ngam treh ban duwai kata, ka long kaba eh nga ban duwai kata. Bad ha kata ka por kine ki bangeit ki la sdang ban lyngngoh, balei um treh ban duwai. Hynrei kane ka kyntien jong pastor hooid ka la pynsngewsih ïa ki, balei um treh ban duwai kumta. Hynrei une u pastor u sdang ban pynshai, u ong ba ha ka ri ka jong ngi shisha ki bun ki briew ki don ïa ka Baibl ha ka ïing ka sem jong ki, hynrei kim ju sngewtynnat ban pule, kim ju sngewtynnat ïa ka ban plie ïa ka Baibl. Don na pdeng jong ki da ki taïew, don na pdeng jong ki da ki bnai, bad don na pdeng jong ki da ki snem ïa kaba kim ju plie ïa ka Baibl ban pule, ban kynshew ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud. Te hynrei na ka bynta jong phi pat, phi don ha kane ka jaka, hooid phim da don ki Baibl, phim don shibun ki Baibl, phi pule ka Baibl wat tang ha ki kot shi sla ruh, hynrei phi minot bad phi kynshew ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud. Te kane ka la pynlong pynban ïa une u pastor ban ong, nga kwah ba ngin duwai ba ka ri ka jong ngi pynban kan long kum ka ri ka jong phi, kiba sliang ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba thrang ïa ka jingshakri, ïa kaba ki shim ïa ka lad haba don mano mano ba sam ïa ka ktien ka jong U Blei ban pynshahshkor. La ong ba, u ong ba ha ka ri ka jong ngi bun ki briew ki ban shong jingïaseng tang katto katne por ki la lynga noh. Hynrei ma phi pat phi shong hangne da ki ben, naduh mynstep haduh mynta janmiet ruh phi dang shong bad phi long ïaineh, ka daw ka long ka jingsliang bad ka jingthrang ïa ka ktien jong U Blei. Kumta une u pastor u ong, nga kwah ba ka ri ka jong ngi pynban ngan duwai ba U Blei un pynkhih ïa ka mynsiem jong ki bangeit kiba don ha ka ri ka jong ngi ban don ka dohnud ka jingsliang kumba don ha ka dohnud ka jong phi. Bad ka long ruh kumjuh ka jingpynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi. Lehse nga lah ban ai kane ka nuksa, haba ngi leit ïa ka ban shim ki dawai na ki doktor, haba ngi ïoh ki dawai, kaei kaba ngi leh, ngi ju shim kita ki dawai bad ngi ju dih, naba ngi tip ba da kaba ngi don ka jingkyrmen haba ngi dih kita ki dawai, kan ïarap ïa ka jingim jong ngi, ka lah ban dei ba ngi suk kpoh, ka lah ban dei thaklieh, ka lah ban dei kano kano ka jingpang. Ngi don ka jingkyrmen haba ngi dih kita ki dawai, kan ïarap ïa ka bor met ka jong ngi. Naba ngi tip lada ngi shu shim kita ki dawai, lada ngi buh hajrong miej, lada ngi shu buh hangno hangno ka jaka, kita ki dawai kin ym lah ïa ka ban ïarap ïa ngi. Te katno tam ruh ka long ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba don shibun ki briew ki don ïa ka Baibl, hynrei ki buh ha ka almari ka jong ki, kim ju plie, bad don na pdeng jong ki ki bym sngewtynnat ïa ka ban pule ka ktien ka jong U Blei, ban kynshew ka ktien jong U Blei. Hynrei nga kwah ïa ka ban wanlam ïa ka khubor, ka long kum ka jingai mynsiem, ka long kum ka jingkyntu ha kane ka por, ka long ba ngin ïeit ïa ka ban pule ka ktien ka jong U Blei. Namar ba haba ngi kynshew ïa ka ktien jong U Blei ha ka don jong ngi, ka long kum utu u symbai uba la bet ha ka khyndew, ïa kaba ha kawei ka sngi un mih shluit, bad ha kawei ka sngi un mih u dieng bah, bad ha kawei ka sngi u lah ban pynmih ki sla kiba bun, bad kumjuh ki syntiew, bad kumjuh ki soh kiba bun jait, kiba bun. Te kumjuh ruh ha ka jingim ka jong ngi, Haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ha kawei ka sngi kan long beit ka jingkyrkhu, kan long beit ka jingïarap, kan long beit ka jingdonkam ha ka jingim ka jong ngi. Te dei na kata daw ha kane ka por nga wallam ïa ka khubor ka long katba ngi nang ïoh lad ïa kaba ngi don ïa ka Baibl ha ïing. Ngan ong ïa phi, ngi long ki briew kiba la kyrkhu lada ngi don ïa ka ktien jong U Blei ha ïing. Ngi long ki briew ba la kyrkhu haba ngi ïoh ïa ki jingïaseng, khamtam ha kum kine ki por ki kynhun bapher bapher ki sam ïa ka ktien jong U Blei, ki wallam ïa ka jingshakri ha ki ïing ki sem jong ngi. Ngi long ki briew kiba la kyrkhu haduh katta katta. Bad ka shong ha ngi, hato ngi don ne em ïa ka dohnud kaba sliang kum ka dohnud jong, kum ka long ka Mary kaba don ka dohnud kaba sliang, ïa kaba shim ïa ka lad ka kabu, ïa kaban kynshew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba la ong ba U Jisu u ong ïa ka kyntien ba ka Mary ka la jied ïa kata ïa kaba un ym rong noh na ka. Te ha kane ka por nga kwah ïa kaban pynkynmaw mynta ka jingim jong ngi iwei pa i baroh ïa kaba ngin ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, naba haba ngi don ka ktien jong U Blei ha kawei ka sngi kan long beit ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi, kan long ka jingïarap ïa ka jingim jong ngi. Kam pher ka jingïashem jong ngi ka long kumno, hynrei ba ngi don ïa ka ktien jong U Blei, ngi don keiñ ïa ka jingngeit kaba skhem. Long kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ïa kaba ka jingngeit ka jia da kaba sngew bad ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, da kaba phi pule bad ïai pule ïa ka ktien jong U Blei, da kaba phi minot bad ïai minot ïa ka ktien jong U Blei, da kaba phi kynshew bad sngap ïa ka ktien jong U Blei. Ngan ong ïa phi, ka jingngeit jong phi kan ym sah kumjuh, hynrei ka jingngeit ka jong phi kan nang man khraw. Kam pher kaei kaba ha ka jingim jong ngi kynduh, kam pher ka thma kaba kumno ngi kynduh, kam pher ki bor jingdum ki wan ïaleh pyrshah ïa ka ïing ka sem jong ngi, ka jingim ka jong ngi, hynrei ba ngi don ïa ka ktien jong U Blei, ngi don keiñ ïa ka jingngeit. Bad haba ngi don ïa ka jingngeit, ngan ong ïa phi, ngi don ba ngin ïohi ïa ka kambah kaba khraw bad kan long ka burom kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Nga kwah ïa kaban pynkynmaw ruh kumba jia ka jingïathuhkhana ha por ba ngi dang rit, la ong ba ka don kane ka tyngab kaba la wad um, ka la sliang um haduh katta, hynrei ka la shem ïa uwei u khiew ba don ka um, hynrei tang khyndiat, bad kam shym la lah ban leh ei ei na ka daw ba ka la jylliew palat ta ka um. Hynrei ha kata ka jingstad ka jong ka, la ong ba ka la leit ïa kaban tam iwei i maw hadien iwei i maw, ba ka la thep ha ita i khiew, bad kane ka um ka la nang kiew khyndiat pa khyndiat, khyndiat pa khyndiat, kat haduh ba ka poi ka por ba ka jingminot jong ka ban shim ita ki maw kam shym la man thait, ba ka la thep ha ita u khiew, ba ka um ka la kiew kat haduh ba ka la ïoh ïa kaban dih. Te ka la pynjah sliang ïa ka, ba la ka pynjah thrang ïa ka da kane ka um. Te kumjuh ruh ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, ha ka jingim ka jong ngi, da kaba ngi kynshew, da kaba ngi pule, da kaba ngi puson ïa ka ktien ka jong U Blei, da ka jingpynpaw Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, namar ka ktien ka jong u, ngan ong ïa phi, kan wanrah ïa ngi ka jingngeit. Ngan ong ïa phi, kawei pa kawei ka dkhot ka ktien ka jong U Blei, kawei pa kawei ka bynta na ka ktien jong U Blei, kawei pa kawei ka jingkular na ka ktien jong U Blei, ngan ong ïa phi, kan nang rah ïa kata ka level, kan nang rah ïa kata ka kyrdan jong ka jingngeit ka jong ngi. Bad dei hangta, ngan ong ïa phi, ngin ïohi ka kambah kaba khraw. Bad ngan ong ïa phi, ba ngi duwai, ba ngi pan kiei kiei baroh na U Trai, haba ngi pan katkum ka ktien jong U Blei, shisha kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por sa khyndiat shuwa ïa kaba ngan pynkut na tad, ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne, haba ngi pule ha ka Deuteronomi ka lynnong kaba 4, ha ka dkhot kaba 7, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Naba kano ka jaitbynriew kaba khraw kaba don ïa U Blei hajan katta ïa ka, kumba U Trai uba U Blei jong ngi u long ha kiei kiei baroh katba ngi kyrpad ïa u? Kano ka jaitbynriew ruh kaba khraw kaba don ïa ki hukum bad ki jingbishar kiba hok katta kum kane ka hukum baroh ïa kaba nga la ai ban buh ha khmat jong phi ha kane ka sngi? Katkum kane ka ktien jong U Blei ka ong, kano ka jaitbynriew kaba khraw, ka dei kata keiñ kaba don ïa U Blei bad kiba don U Blei hajan jong ki. Bad kano ka jaitbynriew kaba khraw, ka dei kata keiñ kaba don ïa ka hukum, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad nga lah ban ong ha kane ka khyllipmat kaba mynta ruh, ngan ong ïa phi, ngi long ki briew kiba la kyrkhu, ngi long ki briew kiba khraw, ka ïing ka sem jong ngi ka long ïing kaba khraw, ba ngi don keiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai ba ngin ym long tang ki briew kiba don ïa ka Baibl ha ïing, hynrei ngin don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong ngi. Ngan ong ïa phi, don shibun ki briew kiba don ïa ka Baibl, ki shu buh ha jrong syngkhlieh jong ki shuwa ban thiah. Don na pdeng jong ki ki sngewshngaiñ ba don tang ha ka kamra ka jong ki, hooid ka long kaba sngewtynnat ban don ïa ka Baibl. Hynrei kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ka long, ym tang ba ngin don ïa ka Baibl ha ki almari jong ngi, ha ki ïing jong ngi, ki kamra jong ngi, hynrei ba ngin don ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong ngi. Namar kumba nga pynkynmaw biang, haba ngi don ïa u symbai, haba ngi buh ha kano kano ka kamra, uta u symbai ka long kaba eh ïa u ba un pynmih ïa u soh ban wanrah ïa u dieng uba khraw. Hynrei dei tad haduh ba ngi bet ïa une u symbai ha ka khyndew, kumta u lah ban long u dieng bah uba khraw. Bad kumjuh ruh ha ka jingim ka jong ngi, to ngi haba ngi don ïa ka ktien jong U Blei, kynshew, pule ka ktien jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Bad ngan ong ïa phi, ha kano kano ka por U Mynsiem jong U Blei un ïarap ïa phi ïa ka ban pynkynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ka ban pynkut noh artat ruh nga kwah ban pynkynmaw kaei kaba jia. Ka ktien jong U Blei ka ong ha Ezekiel ka lynnong ba 37, long ba u Ezekiel u la ïohi kine ki shyieng ba tyrkhong ba U Blei u la pynpaw. Ki shyieng kiba tyrkhong eh, ong ka Baibl, bad shu peit, i tang ka jingtyrkhong, i tang kata ka bym i don jingkyrmen ei ei ruh em. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei u la kylli ïa u, hato kine ki shyieng ba tyrkhong ki lah ban long im ne em? Te u Ezekiel haba u peit ïa kine ki shyieng ba tyrkhong, ong, ko Trai, me tip ma me. Bad hangta U Blei u la ong ïa u ba un ïathuhlypa ba ïa kine ki shyieng ba tyrkhong, ïa kaba kin ïasnoh lang, ïa kaba ba kin wan ka jingim. Bad une u Ezekiel u la kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ba u la kren da ka jingngeit ïa ka ktien jong U Blei, ba kine ki shyieng ba tyrkhong ki la wan ïasnoh lang, bad ka doh ka la dap ha kita ki shyieng, bad la don ki thied ruh kumjuh. Bad kumta ka ktien jong U Blei ka ong ba ki la long kumba long ki briew, hynrei ym shym la don ka mynsiem. Te U Blei u la ong biang ïa u Ezekiel, to kren bad ïathuhlypa. Bad kumta ka ktien jong U Blei ka ong ba u Ezekiel u la kren ba ka la wan ka mynsiem. Kane ka kren shaphang ka ktien jong U Blei ka ong ba ka long kane ka por kaba Israel ki la don hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingkular, hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Hynrei ka ktien jong U Blei ka dei kaba U Blei u la kren ïa u Ezekiel. Bad ka long ruh kum ka jinghikai ïa ka jingim jong ngi ha kane ka step kaba mynta. Kata ka long, don ka por haba ngi peit ïa kiei kiei baroh, ngi i duh jingkyrmen, ngi i kut lad, haba ngi peit kylleng sawdong, haba ngi peit ïa kaei ba jia ha ka imlang sawdong, haba ngi peit ïa kaei ba jia ha ka ri ka jong ngi, haba ngi peit lehse don ka pdeng jong ngi, ngi peit ïa ka ïing ka sem, ngi peit ïa kiei kiei baroh, ka business, ka kam ka jam, ngi i ka jinghiar ha kiei kiei baroh, lehse don ka pdeng ngi sngew duh jingkyrmen, ngi sngew kut lad, ngi don ka por ngi kum khuslai, ngi ong tip kaei ban jia lashai, tip kaei ban jia la shisngi, tip kaei ban jia la shim bnai, tip la shim snem kan long kumno. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka khyllipmat, haba ngi don ïa ka ktien jong U Blei, haba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ngan ong phi ka don ka bor ïa ka ban pynkylla, naba ka ktien jong U Blei ka dei ka jingkular kaba long hooid bad amen. Bad kaei kaba U Blei u kren kan jia bad kan urlong shisha. Bad haba ngi kren ïa kiei kiei ba ngi duh jingkyrmen, ngan ong phi kin kylla long jingkyrmen. Kiei kiei kaba ngi i kum ym don lad, hynrei U Blei u thaw ka lad. Bad nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ki don shibun ki jingkular na ka ktien ka jong U Blei, ban long ka jingkyrkhu, ban long ka jingai mynsiem, ban long ka jingthaw lad na ka bynta jong ngi, bad kan long ruh kata ka jingpynshlur na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. Don shibun ki dkhot Baibl kiba kren ha ka jing, kaba long ka jinghikai ka jingim jong ngi. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, nga lah ban leh kiei kiei baroh da U Khrist ba pynshait bor ïa nga. Ka ktien jong U Blei ka ong ba un pyndap ïa ka jingdonkam jong ngi kum ka jingkyrkhu shispah jong u ha ka burom. Bad haba ngi pule ka ktien jong U Blei ka ong, da ka jingjngem snam ka jong U Jisu la pynkhiah ïa ka jingim ka jong ngi. Ngan ong ïa phi, don shibun ki dkhot Baibl kaba nga lah ban ong ha kane ka khyllipmat, ïa kaba ka ktien jong U Blei ka ong ba U Trai u long nongaplang bad babha jong nga, ngan ym kyrduh. Ngan ong ïa phi, kine ki kyntien baroh kin ai mynsiem ïa ka jingim jong ngi. Bad nga kwah ïa ka ban ong ïa kine ki kyntien, haba phi don ïa ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei shisha kan long ka jingai mynsiem ïa ka jingim ka jong phi. Te ha kane ka por nga kwah ïa ka ban pynkynmaw ïa ka jingim jong ngi lang baroh. To ngin shim ïa kane ka lad, kata ka long ba ngin ym pynsep ei, ba ngin ym pynlehnoh ei ïa kaei kaba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi, ïa kaba U Blei u plie ka lad. Kumba long U Jisu u la wan ha kane ka longïing ka jong ka Mary ka Martha. Ka Martha, haba ngi pule, hooid, ha ka jingbun kam jong ka, ka la leh shibun ki kam kiei kiei baroh ban pyndep. Hynrei kam shym la sngewthuh ïa ka jingkordor, ka jingwan ka jong U Jisu ha ka ïing ka jong ki. Hynrei ka Mary ka la shong ïa ka ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por ruh kumjuh na ka bynta jong ngi lang baroh, ha kum kane ka por ïa kaba ngim shym la ïoh ïa ka ban leit sha ki ïing mane, hynrei ngi long shisha ki briew kiba la kyrkhu, ka jaitbynriew jong ngi ka long kaba la kyrkhu ïa kaba ngi ïoh ïa ka ktien jong U Blei, ban sngew ïa ka ktien jong U Blei na kawei ka taïew sha kawei ka taïew, na kawei ka por sha kawei ka por. Bad kane ka dei kaei kaba nga kwah ban kyntu ïa phi, ka long to ngin nang ïeit ïa ka ban pule ïa ka ktien jong U Blei ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Te ha kane ka por nga kwah ïa kaba ngin ïa pynlong lang ka jingduwai ba U Blei un buh ha ka dohnud jong ngi ba ngin nang sliang, ba ngin nang thrang ïa ka ban pule ïa ka ktien ka jong u. To ngin ïa pynlong lang ka jingduwai, ngin ainguh lang ïa U Blei ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Trai ba kordor, ngi ainguh ïa me A Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por mynta, ïa kaba ïoh ban ïasam ïa ka ktien jong me, bad ai ba kane ka ktien ka jong me kaba la pynsngew, ko Trai, Ha iwei pa i baroh kin long kum u symbai ba im kin kum Trai, u symbai babha, ba Trai ai ba ka ktien jong me kan long im ha ngi, ai ba ka ktien jong me kan long ka bor ha ka jingim ka jong ngi, ïa kaban thaw thymmai ïa kiei kiei baroh kein ko Trai. Bad A Blei nga duwai buh ha ka dohnud jong ngi iwei pa i baroh ba ngin don ka dohnud kaba sliang, ka dohnud kaba thrang ïa ka ktien ka jong me kein ko Trai. Bad A Blei ngi ainguh ïa me ïa kiei kiei baroh kaba me la kyrkhu ha ka jingim jong ngi, ka burom ka long tang sha me bad tang sha me. Bad A Blei shi kyntien ruh nga kwah ban duwai ïa kaba men pynkhiah A Blei ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ha kum kane ka por. Ïarap kein ko Trai ïa ka jingim jong ngi ba ngin nang don ïa ka jingngeit, bad Trai ka jingngeit jong ngi nang long skhem. Bad A Blei nga duwai kyrpang kein ko Trai ka jingpynkhiah jong me, weng noh ïa kane ka khlam ka jingpang kein ko Trai na ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Bad nga duwai kein ko Trai ïa kaba shisien men plie ïa ka lad kein Trai ba ngin ïoh kein ko Trai ban plie ki ïingmane, ba ngin ïoh ïa ka jingshakri ban ïalum lang kum ki para bangeit ïa kaba ngin nang shakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. Ka burom ka long sha me U Trai U Blei halor baroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai pa na baroh. Amen. Te khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi ïa ka por ka jong phi. Amen. Nga ngeit skhem phi la mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingshakri. To U Blei un kyrkhu ïa phi, kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi baroh. U Blei un don ryngkat bad phi. Ngin ïakynduh pat la shim taïew. Khublei shibun.